Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka Balang ka kynmaw burom ïa ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ha Fatima ha Portugal ha ka 1917, 13 tarik May, naduh 13 tarik May haduh 13 tarik October, ka Maria ka la wan paw ha lai ngut ki khynnah, Jacinta, Francisco bad Lucia. Bad ki la long ki khynnah kiba ap langbrot. Namar ngi tip ha ka Baibl ngi ïohi ïa ki nongap langbrot kiba long kiba kongsan. Haba u Jisu u la pynbna shaphang ka jingwan jong u ha kane ka pyrthei, ki angel ki la pynbna nyngkong sha ki nongap langbrot. Ka Maria Theisotti ka la wan sha ki khynnah lai ngut ki long ki nongap langbrot. Ha kajuh ka dur, ha bun ki jingpaw jong ka Maria Theisotti ngi lah ban ïohi ba ka Maria ka la wan paw sha ki khynnah, khamtam eh ki khynnah kiba don ha ki lum kiba ap langbrot. Ka Baibl baroh kawei ka pynshai ha ngi halor ka jingkordor jong ka jingpaw ïa ka khubor sha ki khynnah, ha kiba lui lui, sha kiba duk, sha ki nongap langbrot, namar ngi long ki langbrot, ngi don jingïadei. Bad ngi tip kane ka gospel jong u Ïoannis ka kren, 10 ka kren halor ka rukom u Jisu u peit ïa ngi ba ngi long ki langbrot jong u, bad u long nongap langbrot. Bad ngi donkam ban ithuh ïa u, ngi dei ban shahshkor ïa u, ngi dei ban pdiang ïa u, lada ngi pdiang ïa u, ngin ïoh ka jingim bymjukut. Ka Maria Theisotti ka angnud aïu na ka Balang? Ka Maria Theisotti, ka kmie jong u Jisu, ka angnud barabor na man la pa iwei pa iwei ba ngi dei ban phai sha u khun jong ka. Ban ïarap ïa ngi ban phai sha u khun jong ka, ka Maria ka wan paw ha bun ki jaka ban pynkyndit ïa ki briew ba ki donkam ban kylla kaba mut, ba ki donkam ban phai sha u Trai, ba ki dei ban kohnguh ïa u, bad ki dei ban shahshkor ïa ka sur jong u. Ka Maria Theisotti ngi tip ruh ha ka jingbatai bad ka jingpaw jong ka bunsien ka wan kane ka dur ba ka long Stella Maris. Stella Maris kaba mut ka khlur jong ka duriaw. Bad ha bun ki jingpaw jong ka Maria Theisotti ngi lah ban ïohi ruh ïa ki khlur ha ka khlieh jong ka. Ha ka kitab Jingpynpaw ka dar 1 ngi ïohi, ngi pule ba ka don kawei ka kynthei ba don 10 tylli ki khlur ha ka khlieh jong ka, ha ka pansngiat jong ka. Bad ha bun ki jingpaw jong ka Maria Theisotti ngi ïohi kane ka jingpaw jong ki khlur. Bad ha ka jaiñ jong ka don ka khlur. Bad ka jaiñpong jong ka ka dap da ki khlur. Bad ha Medjugorje ka don ka jingïasyriem ïa ka khlur. Bad haba ngi peit ïa kata ka miraculous medal kaba la pynpaw, kaba la ai sha ka Catherine Bakhuid, ngi ïohi ba ka don ka khlur. Bad ha bun ki dur ka dur jong ka Maria Theisotti ngi ïohi ba ka wan paw da ka khlur. Khlur ka long ka dak ka shin jong ka jingbtin lynti. Kumba haba u Jisu la kha ha ka pyrthei, ka la paw ïa ka khlur. Mynta ka Maria Theisotti ka ïeng kum ka khlur, kam dei U Blei, hynrei ka long ka dak ka shin, ka long ka ïalam ïa ngi sha u Jisu. Na kata ka daw barabor ha ki dur jong ka Maria Theisotti ka don ka khlur. Bad ha kane ka jingpaw jong ka Maria Theisotti ha Fatima, haba ka la wan paw ha kine ki lai ngut ki khynnah, ka la phong ïa ka jaiñpong kaba lieh bad kaba don ka lace kaba la rong ksiar. Nangta ka la don ruh ïa ka khlur ha ka jaiñpong jong ka. Bad kane baroh ka pyni aïu, ka Maria Theisotti kam dei U Blei kumba ong bun ki briew. Bad ngim ju mane ruh ïa ka kum U Blei. Hynrei ngi pdiang ïa ka kum ka khlur, Stella Maris. Ka khlur jong ka duriaw. Ngi baroh ngi dang ïaleh ïa ka thma ha kane ka pyrthei. Bad ka pyrthei ka long ka duriaw kaba ma ngi im. Ngi don bun jait ki jingeh. Hynrei hapdeng kane ka jingeh baroh, ka Maria Theisotti ka ïeng na ka bynta jong ngi kum ka khlur ba ngin dup lah ban ïohi ïa u Jisu. Ka kam jong ka khlur bad ka kamram jong ka khlur ka long ban kdew ïa ka jingshai. Ka khlur marwei ym don jingshai. Ka khlur marwei kam don jingshai, hynrei ka khlur ka ïoh jingshai na ka sngi, kumba ka khlur baroh ka ïoh jingshai na ka sngi. Ka Maria Theisotti ka ïoh jingshai na u khun jong ka. Bad haba ngi peit ïa ka, ngin poi beit sha u khun jong ka. Na kata ka daw, ha baroh ki jingpaw ka Maria Theisotti, ka Hindu ïa ngi duwai rosary, kylla kaba mut phai sha u khun jong nga. U khun jong nga u sngewsih namar ka jinglong jong kane ka pyrthei. Bad lada ngi puson bha halor kita ki lai tylli ki secret kaba paw ha Fatima, ngi tip ka Maria Theisotti ka la kren shai kdar halor lai tylli ki phang. Ka phang nyngkong ka long halor ka jingshyrkhei jong ka jinglong jong ka dujok. Bad ka la kynduh ïa kine duwai ba bun ki briew mynta ki ïaid sha ka dujok. Ka rukom im jong ki ka ïalam ïa ki sha ka dujok. Bad ka la kynduh ïa kine duwai rosary ba ngi lah ban pynim bun ki mynsiem na ka dujok lyngba ka jingduwai rosary. Nangta ka Maria Theisotti ka la maham ruh ïa kine ban duwai shaphang ka thma ba ar, thma ba nyngkong bad thma ba ar kaban sa jia. Bad ka jingduwai rosary ka lah ban ïarap ïa ka ri ka pyrthei baroh ban sangeh kloi, pynsangeh kloi ïa kine ki thma. Bad ngi tip kumba ka la maham ïa kine, ka la urlong ïa ka thma. Bad thma ba nyngkong ba ar. Bad kine baroh ka la urlong. Bad kumjuh ruh ïa ka secret kaba lai ka long halor ka jingïakulmar bad ka jingeh ka balang ka ïakynduh. Bad ka la maham ruh ba kan don ka jingpynïap ïa u Pope. Bad kumba ka la maham ngi tip u Ali Agca u la siat ïa u John Paul ba ar. Bad dei ma ka ba la ïada ïa u ruh ha kajuh ka por na ka jingïap. Ka la don bun ki jingïaleh ha ka balang bad halor kane baroh ka la paw ha kata, ha sha kita ki lai ngut ki khynnah. Bad ha kata ka por ka pyrthei kam sngewthuh, hynrei kaba sdang ban urlong ka la sngewthuh pleng ka Maria ka long ka kmie ba shisha, ka don ka jingangnud na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Bad ka jingduwai rosary ka ïarap ïa ngi ban laitluid na bun ki jingeh, bun ki jingma. Bad khamtam eh ha une u bnai ngi ki Khristan baroh ngi pynlong kham riewblei ïa ka jingduwai rosary. Kam shym mut ngim ju duwai kawei pat ka por. Hynrei ha une u bnai ngi dang duwai da ka jingthmu bad ka jingriewblei ha ki ïing jong ki briew ban pynurlong ïa kiei kiei baroh kaba ka kmie bneng ka thrang na ngi ba ngin ym phet jngai na u Jisu. Ka jingangnud jong ka kmie ka long ba ngin ym jngai na u Jisu. Ngin ym pynplat shuh ïa ka jingim mynsiem jong ngi ba ngin nang jan shuh shuh bad u Jisu. Kane ka long ka jingangnud. Lehse bun ki briew ki sngewthuh bakla ïa ka jingriewblei ïa ka Maria Theisotti, lehse ki pyrkhat ngi dang mane ïa ka Maria Theisotti. Hynrei ka Maria Theisotti kum ka khlur ka ïarap ïa ngi ban ïaid ïa ka lynti ban poi sha u khun jong ka. Ba ka dang ïoh jingshai na u Jisu, bad kata ka jingshai ka pynlong ïa ka ban wanrah ïa ngi ïa ka jinghikai ba ngi donkam ban ïeit ïa u Jisu kumba ka la ïeit ïa u. Kane ka long ka jingangnud jong ka Maria Theisotti, kane ka long ka jingkwah jong ka Maria Theisotti na ngi iwei pa iwei. Kaba mut ka jingriewblei jong ngi ïa ka Maria Theisotti kan ym pynsakut ïa ngi ha ka Maria ka kmie jong u Jisu, hynrei ka ïalam ïa ngi pynban sha ka jinglong jong ka bneng. Kumba u Jisu kren ha ngi mynta ka sngi, baroh ki lynti ka dei ban ïaid sha u Kpa. Bad u Jisu ruh u la ong, lada ngim don kata ka jingïajan bad u Jisu bad u Kpa, ngim lah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ngi dei ban don ka jingkloi mynsiem ban shahshkor ïa ka sur jong u Jisu ha ka jingim. Ka Maria Theisotti ruh ka la kren tang ïa kane, shahshkor ïa ka sur jong u khun. Phai sha u khun, khlem u khun jong nga phin ym ïoh jingpynim, phin ym ïoh jingim bymjukut, namar kane ka long ka jingangnud jong ka bneng. Bad namar ba ka la sngap bad shahshkor ïa u Kpa, ka la sngewthuh shai kdar kaei ka jingmut jong u Kpa. Namar ka la kohnguh ïa U Blei u Kpa ban pdiang ïa ka saiñdur jong u lyngba ka jingim jong ka. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi dei ban duwai kham jur, kham tam ïa ka jingduwai rosary. Ngim dei ban pynbeit jingduwai rosary na ki ïing ka sem. Ïa ki ïing ka sem ba duwai rosary ki nang lait na bun ki jingeh, kin lait na ka dujok, kin lait na bun ki jingïaleh thma ha ka jingim jong ngi, katba ngi dang im ha kane ka duriaw kaba ki bun sien da ki jingeh ba bun jait. Bad kumjuh ruh ngi donkam ban duwai rosary kum ki khun jong ka balang. Khnang ba ka balang kan ïaid beit ïaid ryndi, khamtam lei lei ha kane ka juk kaba mynta. Ngi donkam ban duwai na ka bynta ka balang, na ka bynta baroh kiba ngeit, khnang ba haba wan beit ïa bun jait ki jingïaleh sawdong jong ngi, ngin ym kyllon. To ngin nang duwai katkum ka jingpaw jong ka Maria Theisotti, katkum ka khubor ka la ai. Ngin nang kyntiew ïa ki hynmen ki para jong ngi da ka jingduwai jong ngi, da ka jingriewblei jong ngi sha ka Maria Theisotti, khnang ba ngin pynneh ïa ka jingngeit, ka jingïeit, ka jingshakri ïa u Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Katba ngi nang kynmaw ïa ka jingpaw jong ka Maria Theisotti, bad ka khubor ka la ai ha ka pyrthei baroh kawei ban nang pynriewblei ïa lade. Ngi dang aiti ïa ka jingtlot ba bun jong ngi, khnang ba ngi lah ban shaniah tylli tyllan ïa ka kmie bneng, ban poi sha me, ban ïeit ïa me, ban ïoh pdiang ïa ka jingshai lyngba ka Stella Maris, ka Maria, ka kmie kaba ïarap ïa ngi ban ïohi ïa ka jingshai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.